Kinong hikai ke skol ba nehu hapok ka lama jong ka North Eastern Hill University Teachers Association menta kesngi kila bitar lab hadien bo registral u Colonel Omkar Singh ulashim mentalang haga jingelang jong ka Academic Council. Hagani ka jingelang kinong hikai kila dawa na u Vice Chancellor ke nehu u Professor Prabha Shankar Shukla jong ka nehu ba u diben weng shwa u registral na ka kamra shong jingelang Henry u VC umshim latre. Habakrench kilat pathai khubor u President ke NEHUTA u Professor Lakhon Kama u loong bakinong hikai kila bitar namar ka jingwan slam u VC bat ka bakham bitar kalong bakinong hikai kila dawa ba u registral de ban shong ka jingelang kumu ex officio ban record ya kirai balai karan hagani ka jingelang. U Professor Lakhon ulang bakabakham pen bitar shu ikinong hikai galong nama ba uni registral usngo ba kinong hikai ki kham hapo kardanya u balakno ba ujutukla ri ka kam hikai jong kinong hikai hakatanat pulie ba pher katkum ka jingong jong u Professor Lakhon kum u registral den hok ban phach thi she kinong hikai namar kim de kinong tre baret ya u henry ki kham long halor ban ya u Ulaong ru ba nakalyang jong kinong hikai kila dawa ba uni registral ude ban panma na kinong hikai. Ngi maning ila elum hang tepo multi-use convention hall namata ka Academic Council kumbal akon habalayo ka korum ngi iba VC one slam kumbo shi one saupu minute tam ya katarung ila ya kedokti harai ulaong ton ang nesakman kan number slam harai ka ba kam bitare ba marsa sedang ka meeting ki members jungi kila dawa ba uni registrar de ban shang hangdai kumu ex officio secretary nama utaban tho iki resolution jongi hapo namar ba ngilai iba hakini ki banai la sen rubnai ngilai iba umlong fit balong registrar kam tam utukla rigi kam hikai hang ne hapo department namar kumu registrar umdon hok ban tuklar ka kam hikai jongi hapo department namar ngilate bhi ki head department nate bhi ki din kumnon peniat hanre ule start tuklar nonong sedong ki kam ki ba ka kamram jongi hare utuklar upha sithi ki din upha sithi ki head kumba ki subordinate lane ki officer ki barit jongo hanre ngilaong ba kumu registrar umdon hok ban pha sithi ki no hikai namar ngimde ki nong tre barit jongo namar ngi nong hikai ki long kham halor banjo registrar hare niu iba halor bangila de kedo ya kajing duna jongo namar kum bangila de penpau hakini ki benai bala de pilai itrai ba uniu breu umdon kata ka qualification laneng ngamong umdon qualification lese umlong fit bandan namar umdon experience haka higher education laneng kum kini ki university jungi umdon nama wana ka school suthu kumno ka tarekam ka Academic Council suthu kumno ka tarekam ki wiki bodies ki balong statutory body hanre ngiu i ba ka jingle jongo kapan bitar ngi kum kino hikai ke pen bitar ngi kum ki khat jong ka Academic Council ba ngi klam island u ba unshong hangtai namangi ong ngila do ka jing kermen la ngila lost confidence hai ba inshong hangtai in record iki ni ka jing shania ngimdon show tengila ong ba ngimdon ka jing shania te kumno ngin sha yo te bru ban shong hangtai tengila kerpa yo VC ba pha lek no yo bo no dei joint registrar ban record iki ni ki minutes jongi hapo ka meeting harai hakata ka jing penslam VC hata ka jing let's say kwa bon nong yo register bon len utur usang bai khop tengi mban se ba ngi hap pen habangi pen ukwa bon jubab harai haba jubab ngi yu ba umdan ka akor ka buram umdan ka jing ba haba VC yeng haba ki professor ki yeng haba keren usong man hang tu keren kumwa de mo uba hetam hang ne apa ken be kausit ya kata ka pen bitar ba ngi hado ngi khem ai la chungi ong bai bhaban nai ngi rai hang tong tu ba uniu breu ude ban pan map namar umlong fit ban shang hang ne suki haka suki jong registrar ngim de ban ai la ju ba un tho iki minutes jongi harai deb ka to ka ne pori bor khagi no hikai kiwan hakata ka sisur bai ba uniu breu umlong ban shang ne lada phim yang yu bhaban cancel no yakane meeting harai VC tre ban ya kata umban se bangi haba ngila khruit ngila i ba breu umdon akar umdon burom ngi shya mi be ni ong bhaban nai penlong Academic Council te ngi mi no nangta harai nga sngo kemen moi ban yo sngo ba hadin kata gi student kila khanga kamra jong ikila be i namar yongni breu manta ngila suthu kuma fitip kajing thung jong inado kasngi ning kong ilaong kadai ka bapakla namar yu warra kumu controller of examination ula fail hang teh hapo exam la delay lut narang sedang nama suthu kumno kan trekam ka university hare hajaka ban be unang ni udang ai shu yu ban perlong register hapo kan riu ne phra banai kapni ba kadon kajing ya suthu jingmot hapning jong u ba do VC baki ya don kata kajing le sop
bagi kuapit banwan rayu hapok ka keran registrar ni uthung sendon ni ukom registrar rai usong hakate ka syuki tip ka kamram lajong ka experience namar don PhD don ka experience mantre hapoki college don experience mantre hapoki university takada suthu kumno ki ordinance ki terekam kumnon penya je ka academic council kumno bo deban keren ka eka kamram jongi ngimban se bangia sha gi khana ngi smok komen sikade ngi donlang pat kini husu ngi smok komen ki bala kila khang ka kamra jongi ngathrai nangne sakmat ngim ailat yu ba un one man office namar yo bisi ru ngila dawa kumjo kini ki DR saungut ru ngatrai gi student gila batai kijo kini ki DR samut badang sudap thungru kilong kumjo namar kim tip pin yu ile ka jing thok ka tin phareng bagi thok ga sithi yangi pin sur khe ikum gitu ba pas tangga primary school mitikna namar ba bakla na naksara harai kum kita gi breu overra hikini rung yong bhaba pin lenyo namar kidang don hon probation ngim aila diki taraw yang ngatrai ngakmen nga sngo bakila khang yego ya kamra jong uwe u deputy registrar ru don kam bangin ong yikini ru phiru philenyo namar ba ya phil awra hangne ikum bal ese uvisi la ngamtip ke jingyo mentoy namar uklempe ya ka qualification jongki uklempe ya ka kerdan jongki uwele ne gitu utau gupta nado kasngi interview usa haying jong uwe u professor hado banda dep ka interview da dep ka executive committee meeting ula yeng lupa hangne ba un sign ka kwat ban join pila ban mudur utre ka office ayu munshwa ba ubri ula yeng lupa hangne ban le join mentah hi kapni ba ubri lese utre private sino kakam ka jam ko bombiang experience bombiang hanrei la sha thung hangne le se la thong da ka pisa ngimte namar ngi suba manta ngi suba jur ba ya ka tangan numbure ngi suba jur ba hakin jing thung kam no hikai ki bala adep hakini jing thang kam joki yong jongunu DR joki ni samut ki DR what you register le se la thong da ka pisa namar ngi pe ka quality ngi pe ka qualification kim long fit uni register ngak so kmen bagi khna gila khang namar la de ka por bangin ong ba pim long fit pen song hate suki namar ka phila pen ja burom ya ka ki jong registrar ngatrai lade ka por bakin ya lum nang ne kini song ki tum ki tam jong ki bakin ya lenyo nang ne ngatrai khat nama ngin habe song bat ki khat jongi ni hab song bat ka ni husu kumno ngin ya shakmat namar hab ki la ya khange ka kamra kadon ka jingkhya hamsim jong ki kadon jingkhya na ka liang ka ni hutan na liang ka ni hunsa bangila yu i ba kumno utrekap namar ba long fen namar uni ubre uwan namata san snap kamde ka kade be ka tenure post lada udap rupa orsnem ulade menlinya harai lada ngilala hapon riu benai pra benai ubri umlong fen ngatra lade ban weng bayu VC de ban ra be chaka executive council ban rai ba uni ubri u khlem la ban discharge u yaka duty jong ko register umlong fit takadaw ngila rai ban ya weng noi u malik phaino ne ebawan ungim tip hap re advertisement ya kene ka post lada umle VC kumta ngatra lade ka por bangini song perkhat khia bhaya kane umde tang mangi banon hapokan nihu umde tang stakeholder jong kin nihu sa ki nihu su lene ki nihu ta ngatra lade ka por banginia khatlang yiki pajba jong ka ne ka ri jongi jong ka jala mekhalia jongi banginia wan nginia dawa bau Haban weng lada mulong umta matle sendon VC ru namal ngim don kam kum kini ki registrar kum kini ki deputy registrar kum ne VC ngim don kam apon nihu namal dangla bangin don do senior most professor hane ban song hakate ka suki jong vice chancellor kum kini ki vice chancellor ladang yo bhaban nai don vice chancellor pon nihu ngatrai klam don jong ne registrar klam don jong ne VC klam don kini ki deputy registrar ngi dangla ban ki sakman harai ka jing don jong ki kan pen deko sisu yangi kan pen hearing satrai ngila poilu pahanala ngam tip ngin poise Labu pidon yang sekarang thoban bu yang korban banyu ni. Em yangi kampat bu kapor hanrai ulapan por mentan por bagi phami u ong ai porenga gi nga thai nga sungo komen bagi ki parok jungi ki khna samla ki kham alat yu ki ong me khelinyo namar memlong fit ma song ne suki harai ngam tip un le ayu ngine pet kini le ayu le se dep katok ani gantang ngisa te uni visi un le ayu harai kat kum ngin ya ngine song perkhat biang kum kan ne hutang ngin song perkhat biang kum ki ne husu ngine song lang ngin ya merjing mut lang kum no ngin ya sakmat lada le e ban weng yong ne register namar mantang ngim don confidence yoi dalam total ka confidence jong ingila do hau takada ngim sngo ya haba un song hakate ke suki kumo registrar la de ka por ba un lenno mat lenno se mlele ngin bo be do we u acting registrar ban penya ka kam jong ka university jongi